Hadin ke jingjob dan burom jong ka VPP hakan ke election MP ka berang syudep ka bala penlengo ya ke parti parti kamtam ka parti NPP bad ka parti kongres ka parti NPP ka babat ya ke bor sanchar berkumju ya ke parti kongres ka bala bad khasan sem kenti ya ke syuki ka ka ba penlengo syuk ka long ba ka VPP ka dontang sangut ki MLA Henry ka la penlem ya kini ki parti ka badon ka sarkar berkumju ya ke kongres ka badon ka leng persya upaj ba ula wot ya ke jingkelah ka ni ke election MP bat ka jing wot jong upaj ba kan long le no kumba kan thok ki ve ki parti ka election ka badang syudep ba an le ayu kata ka VPP marwai hapo parlimen Henry hadin ke jingjob dan buram yo iba UMP jong ka VPP ula yo lar ban keren hapo parlimen berula pensngeu ya kita kimat kiba kejela kaya kendo ka ba dawa ban penrung ya ketin kasih hapo kernit ka ba pra bar ka ba ketik ka ba pensngeu tanat cucu ya kipa ba kalong ba hakani ke session ka barang syudep UMP ula yo ban pensngeu tangkatuk kan ni minit Sepang ki high level ki badon hakani ke jela Meghalaya hapo parlimen kani kala penle ranya ke sarkar sela ka pasen syare kani ke jela namada ka ni ka jingra jong MP hapo parlimen ki MP na ki jela kin yo sngew badon kita ki high level ki bakhai dewyong hakani ke jela bat kani kala pen sngew tenat ki barit ki barya bat ki ya uduk usup namar pa judon UMP ubannya saj apo parlimen sepang kajing jong upaj ba bat ban keren ya kohok bat kajing sisa bernyo i ba hadin kajing kut jong ka session UMP uklem song thai wan chakani ka jela ban lej ai khublei ya ki paj ba aman laki jaka ki baka VPP kala penbei ba un lej ai khublei kerpang ya ki paj ba ki bala vote ya ka VPP kani ka jingle ka VP ka de ka jing sedang jong ka jing ya anti ka bathamai tak ki paj ba kinya ine berkawa parti VPP la kalong ka jing mujing perkhat pat kum ka parti kin om song thai ban lek na ka we ka pjaka sa ka we ka jaka ta do ba kanong rim jong ka VP kan yo ban so thet ban long do long snam sandon hagi paj ba bat ba kan ne ka VPP kala bo thong ban sansar ka ne ka jala house nem arjar ka pra ka jing lek tur jong ka VPP menta hakaleng ka rikasi jantia balek ai khublei ya upaj ba kani kala pesngotonat ki paj ba bat ki paj ba ki sngotonat ba hadin ka election MP judon ki ki kartong ki bandaj ai khublei hanre ka VPP kala lek ai khublei shwa ka election bat hadin ka election bat ka jingkli ka ba mi na ki paj ba kalong ba ki ong ha ka election MP ki paj ba kin vote ya ka VP bat ka jingkwa dik jong upaj ba menta ban long ka election MDC kala jor haduk kata tang bang ngimtip lanu ka election MDC kan long amar ka sarkaro kala ong ba kan sa penjalan biang san riu banaya ka ni ka election MDC namar ki ong ba ka jing pen kre pen krum nak menta ka ni ka delimitation committee kampat deb sakban pen kre ya ki electoral roll bat ki bedan kam tiga dang sempor ya ki ban pendep hakani ke por hakani ke samai riu banai henry ki don kam ya ka jing penjalan sa riu banai kanang bekin yo ban pendep ya ka jing don kam lada kata ka jing penjalan jong sarkar kan long san riu banai kamut ka election MDC kan long lasem snem house nem arjar arpusan bat upaj ba menta ulah kwa dik ban long ka MDC menta osnem tang bangim tip kala ban long ne kan long tang ba ka VPP haduk menta kampat song thaj ban lej shaman ki jaka ban lej ai khublei upaj ba ban lej pesngu thu ya kanong rim jong ka parti ka iko pan long i paj ba ban chania ya kani ka parti menta kalong ba hadin bekiyoi ya ka jingyarung yami ki wei ki parti na ka wei ka parti sa ka wei ka parti khamtam hakani ka hakini ki banai kisnem ki baladep yo iba ki wei ki parti ki pala penyeso chaka NPP ka bad ya ka sarkar jala bat kumju hakini ki banai kini kisngi baladep mengindang yo iba ke kongres langut kidang rung sa ke NPP ba kinyo ya kata ka
roy ke par khamha ban pen roy ki konstituensi ki jongki kani kala penjelep kani kala pendiau ki pajba ki bal penjob ki hak parti ke bagi job bat kani kala pendom ya upajba ba penjob ki bat upajba mentau up stang ya kapor ba kun ai ke jingsneng ya kitu ki basyat kala ya ki pajba ki bajob na koi ke parti sakoi ke parti bat kani ki pajba kidang up ya kapali lanu kata ka election MDC kan long bat ada kalong kanu kadur lani kanu banai ro ki pajba menta ki la raikut ba ke jingele menta amdaisu bat ka parti kongres lani ka parti bat ki parti ki pajba menta ki ong bai ke jingele hakani ke election MDC kan long bai hapadeng upra bat ka NPP ke babat ya ka bor sensar hakani ka jala ke jongi kumju ka NPP ka bat ya ka bor sensar po district council la kalong hapo Garo Hills Khasi Hill bat hapo Jaintia Hills